Manla usnam sobsan laki kali kum ki car, ki bus, ki bike, ki rickshaw, lene ki plane, ki dan barok ki engine kum ki elektronik. Henry kadan ka weipat ka balong common bha habdeng jungki. Kata kadai ka tayar. Bat kane kin ke industri ka bahai jumen toy bha ya kari. Ka kerteng ka MRF tires. Bat kila supply kumba arpo 8,000 sans pa crore ka jingyano ka kio. Bat kumno ka MRF ka badai ka company India ka tam ya ki wei pat kiri. Bantip ya kene tungin le lais nem haswa jong ka jing lai lo jong kari jungi. Haus nem kat kandai sapnyo. Haus nem kat kandai soplai ha Chennai Madras College hangta UKM Mamen Mapilai. Pendap ya ka jing pule jong. Udan la ka yeng ka sem ka pasok ka papha Henry shwa ban lai lui kari ka spa jong ku pa jong kala shim lut no. Namar kata UKM uhaban Krishan ka yeng bandi da ki balun haman la ki tliwi kan badang kio ke business jong buladang de kum gi glove ki teddy bear has nam khat khandai sapun riu ha kata kapor kada wa bahaya kari bandan kum ki tayars bagi tayar ki balajat ban retreat pat ya ki tayar kadan kamba kata kapor apa pet je kane UKM da ka cingirap lembat ki para jong haus nam khat khandai san puar ula shim ya ke senjam ban de ya ki quality jong ki tayars ban retreat ya ke tayars ki balajat bat kane galong ka jihikai jong ka business jong ka bankong ka horizontal integrations of business ka MRF kayo i bagi jingde ki tayar kadang red bat kim lapan permi ya kanong shibun kumta pumi da ki tayar thamai shnahi hagayaw watla ka MRF ka lashime ka sinjam henry kamdan pat ki teknologi pabiang iban shnahi ka tayar kumta house nam khat khandai enrupeu partnership bat ka Mansfield bana USA. Da kani ka jing penyeso yu shibun ki idea kumno pan shna tayars bat ula supply ru bat iga tayar sapo Europe ha Middle East ki ba pendan kam jaga Manfield bat hakala tho da ka kerteng jong ka MRF house nam khat khandai an rubasaw ha Beirut ru ula bu ya ka office banangkong bat ula long u banangkong u India ban bu ya ka office ha Beirut dapat nginya pasya ka ba arpat ka business lesson ka jong ka political intelligence menshua ka Dunlop, Goodyear, bat Firestone, ka Shimya ka Yuhaw kti jongka. Bat hadien balai lui kari India, ka perkat lada. Kumno ka India ka hab haga thama, ka mud kini ki company, ki bana bari, kini kin Shim ya ka Yuhaw kti. Kumta ka government, kala ai kti ha ka MRF ya kene ka benta. Haus nam kat kandai rupalai, lapali ya ka office banungkong du jong ka MRF ha India. Bat unong pli jongka ude ujawa har lal neruhi kumta kayo yaki government contract bat kumta ulak ban yale yaki neki brand ki bana bari mentapat ngine phasha ke business lesson ke balai ke partnership bat technical collaboration ke MRF ka le bha ki yo ha India Henry kadang rit bha kumta ka jing yonong jong karu kadang rit bha namar ka jing yonong jong kabun sini ki wana bari bagi supply syabari ki le ya export ro kumjo kat badang ya kipor kita yarda ka teknologi ki besna kiri ba marjan ka MRF kamla ban yele iki kumta ka MRF ka donda ka weipat ka jubah watla kamla ban ai da ki world class tayar teknologi pan shna kar Henry ka shna ki tayar airplane convertible ki pen bat kumjuru ka shna ka fun school kum ka brand bat hadu menta ka long ka yau ka bakyu ba menta pat nginya pai sha ka weipat ka business lesson ka badai ka pasaw adapting to changing market condition ka demand kita yar kum ha ki commercial vehicle kum ki truck ki bus Henry aba ka economy ka India kadang ki tayar ki dawaru ha ki kar pat ki bike kum ta ka shna ka MRF aba ki we company tayar ki kentaj Henry ka MRF kayo iya kalan hangtai kayo iya kabuk sir jongka man shnaya ki quality ki babha pat ka job ru ya ka donor ki customer namar kata ke MRF ka partner bat ki Maruti Suzuki Tata Mahindra kumta ha ki tiyar jongki la ai beda ka MRF haus nam pemi ya ka kar Maruti 800 haus nam khat khandai prapeu hakala panadi ki tiyar MRF balada ki customer ki sngotan banyak ya ka kar kin nengkong kincit nengkong hi yaka kumta ke MRF kalah penget bat kayu jaga junctionnya haki customer sakawai ke jihikai ke badan kam kata gadai ke bakado ke point number 5 unique brand value
Unong yelek kai bapau nam haga cricket, haga takapor, de Sachin Tendulkar. Barkum ta ka MRF kala jit ya u, ba un advertise ya kita yar jongka. Bat kala long ka beran, bakum ta ki kena ru, kita bah shipang jong ki tayars ke MRF. Walau Sachin Tendulkar, ushim ne umshim ya ke MRF Henry, kajing advertise jong uyika, kala job bah bat kala ban pengit bah ya ki customer, ban pendan kam da ke MRF. Bat kum taru Virat Kohli ulalong ubran ambassador jongka. Bat kayau jong karu ka kiu bahadu kata-kata. Nadu kane kapor ka kiu baharu ka dor haga Indian stock market. Hadu cilak lai pewajar lai sepakat sandengka. Bat airu ya kajing nong syagi customer tang na stock market kumba cilak lai pewajar so sepakat sandengka. Nadu usnam kat kendai-kendai pew syajrong. Kata baro kastang na nong de jing de balun Sya utrai jong company MRF kaba syong dor kumba san pau hajar kror. Ko boleh shibun babi pej hadu kane. Lada pes ngoton dia kane ke video, sengaja ban like, ban share, ban subscribe. Ko boleh shibun, stay blessed.